Nga duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me mynta bad shibun bymjukut ruh. Amen. Amen. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por jong kane ka janmiet ka mynta, ka miet kaba khadduh jong kane ka Youth Sunday. Lehse ïa ka Youth Week ka jong phi baroh shi taïew ïa ka phi la ïa ban rakhe bad ban pynburom ïa ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei um shym la ïehnoh na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei bad ngi long kumne kumba ngi long. Dei namar ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Nga ai khublei ïa phi baroh naduh ki hep ki barit, ki samla kynthei bad shynrang, ki longkmie ki longkpa, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, uba long u nongpynim bad u nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Ai khublei na kine ki rangbah balang kiba shong shakhmat jong nga sha ka liang ka dang, bad kine ki para samla kiba shong shadien jong nga. U Blei u dei ban kyrkhu na ka bynta jong phi. Ai khublei ka executive committee jong ka jingïaseng samla ïa kaba la khot ïa nga ïa kaba la don mynta ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet ka mynta. Nga ngeit skhem U Blei u dei ban kyrkhu kane ka long ka sien kaba nyngkong ïa kaba ban wan ha kane ka balang ka jong phi. Nga tip ba sien na pdeng jong phi kiba la phi lah ban ithuh, na pdeng jong phi kiba shu ithuh, ka kyrteng ka jong nga i dei Bah Pyrta Roy Dkhar. Ka shnong trai kaba nga shong ka dei hapoh Nongwah ha ka Shella, ha ka Shella District Shella. Bad kumta ka kam ka jam kaba nga don ha Shillong, ha kaba nga sah hapoh Mawlai Sorkria, ha kaba nga kit ban ïa bah ïa ka kam ka jong U Blei hapoh ka balang Blei Mawlai Mawsiar. Bad ïa kaba ïoh ban ïatyllun ban ïa kit ïa ka kam ka jong U Blei, katba ki para bangeit ki pyndonkam ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga ha kaba nga la ïoh pyndep ïa ki jingtiew kurim ha u snem 2010. U Blei u la kyrkhu ïa nga bad nga don lai ngut ki khun, ar ngut ki khun kynthei bad uwei u khun shynrang. Nga ainguh ïa U Trai ba U Trai um shym ïehnoh ïa ka jingim ka jong nga na kawei ka por sha kawei ka por ha ki sngi kiban wan. Nga ngeit skhem U Trai un nang ban kyrshan ïa ka jingim ka jong nga. Nga tip skhem nga long kumne kumba nga long. Dei namar ka jingduwai jong phi ki para bangeit, dei namar ka jingduwai jong phi ki longkmie ki longkpa, kaba nga lah ban long kumne kumba nga long. Nga kynmaw ba nga ong ïa ka kyntien kaba kumta. Nga kynmaw ha kawei ka por kaba nga la ban pyn ha kawei ka jingïaseng, ha kawei ka jingïaseng, ynda nga la poi ha kawei ka jaka, la mih iwei i mei iba la kdor u syngkai jong i, ba la khublei ïa i, ba i ong ïa nga, phi dei Bah Pyrta? Hooid. Ba i la doh ïa i kti jong nga, ba i la khublei ba nga jaw ki ummat, ba i ong ïa nga, ngam ju klet ban duwai na ka bynta jong phi. Nga sngewthuh ba ngi long kumne kumba ngi long, ba ngi don ha ki jaka ba kum kine ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kane ka janmiet ka dei ka jingïaseng ïalap, ba nga sngewthuh ba ngi lah ban long kumne kumba long. Dei namar ka jingduwai jong ki para bangeit kiba long ki longkmie ki longkpa jong ka balang, kiba long ki samla kiba ïeit ban shakri ïa U Trai, kiba ïeit ban shakri ïa U Trai. Nga ngeit skhem U Trai u la kyrkhu na ka bynta jong phi ha kane ka sngi baroh kawei, lada ki khubor, lada ki sopthin ki tim kiba la kren. Nga ngeit skhem U Trai u la kyrkhu ïa phi naduh ba sdang jong kane ka Youth Week bad haduh ba kut jong kane ka Sunday. U Blei u la kyrkhu ïa phi. Ba nga kwah ban ïa peit ka janmiet, nga la pyrshang, nga trai kaei ka khubor kaba nga ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Naduh mynnin ka sngi nga ïa ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Naduh mynnin ka sngi nyngkong ïa ka ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa baroh shi taïew hap ban shu mareh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Naduh mynnin nga wan sha ka Balang Blei Pothadan, bad mynne ka sngi nga da poi Blei ha Nongshken ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei baroh shi sngi. Bad te nga sngew kumba nga la thait. Nga ainguh ïa U Trai. Katba U Trai u dang ai ka lad, ngan bah ïa ka diengphna ka jong U Trai ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Katba nga dang shong ha kane ka pyrkhat, ka jingïaseng Hynriew Shiteng ban mih na Nongshken, nangtei jaka Sanduna, ban mih nangtei, nangtei phi. Nga la pyrshang ban mih da kloi, ngam lah ban mih da kloi. Ba nga la pyrshang ban ïa paralok, shu wan ïa na phi ïa ka kali. I la ñiah katba lah ban pynïoh ïa ka kali, ban pynspeed ïa ka kali, ban beh ïa ka por. Ba ka pynduh ong, to nga thait ka meng, nga jah thait, to nga ñiah sa ma nga. Nga hap ban ñiah ïa ka kali ban pynher ïa ka kali ban poi ha ka por ba biang ïaroh ïa U Trai. Ïa ka ban poi ha ka por ba biang, U Trai um ju ïehnoh, U Trai um ju ïehnoh. Nga ong, Trai, kaei ka khubor kaba nga don ban ïalap ha kane ka janmiet ka mynta? Nga la pyrkhat kaei ka khubor, ko Trai, ha kane ka janmiet kaba nga dang shong, U Mynsiem U Blei u la kren ha kane ka janmiet ban ïapyn na ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi u Paul sha ki Ephesos, ka lynnong kaba 6, ngan pule ka dkhot kaba 10, ka ong kumne: Ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. To kieng noh ïa ka jingkieng atiar U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap ki jong u Soitan. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. U Paul, Apostol Paul, u thoh ha ka balang hapoh Ephesos, ha ki para bangeit hapoh Ephesos. Ka balang lane ka nongbah Ephesos ka dei ka nongbah kaba khraw, kaba bun ki briew kiba ngeit ïa ki jingngeit kiba bun rukom, ki don shibun ki jingmane lane ki jingngeit kiba jong, ki jingngeit ki don ki jingngeit ha ka nongbah Ephesos. Ki don shibun ki jinghikai kiba lah ban hikai ha ka nongbah Ephesos. Bad dei na kata ka daw u Paul u thoh ha ki para bangeit lane ha ki balang Khristan hapoh Ephesos ïa kane ka kyntien kaba long, ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jong u. Ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jong u. Ym dei ha ka bor jong no jong no. Dei ha ka bor ka jong U Trai. Ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jong u, ha ka bor ka jong U Trai. Ym shym la ong khlaiñ ha i ba pyrta ba long nongïalap ban duwai na ka bynta jong phi. Ym shym la ong ba long khlaiñ ha ki rangbah balang ban kyrshan ïa ka jingim ka jong phi. U Paul u ong, ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad to kieng ïa ka jingkieng atiar jong ka jingshai ka jong U Blei ba phin long khlaiñ ha U Trai. Ba phin long khlaiñ ha U Trai. Bun bah ki para bangeit kiba nang shaniah hano re hano. Bun sien ki ong, lada u pastor nongïalap, u rangbah balang um wan rung ha ka ïing ka jong phi, ki ong ngi sngewtlot, ngi sngewthait. Hano phi shaniah? Hano phi shaniah? Hato phi shaniah ha ki nongshara jong ka balang? Naduh ba phi la ïoh ïa ka jingpynim ha ka jingim ka jong phi, phi la kylla kyrpad, phi la pdiang ïa U Jisu, phi la phla ba phi ong ngan ngeit ha u, ngan shaniah ha u, long kaba long, jia kaba jia. Hato haba kumta phi shaniah hano ha ka jingim ka jong phi? Hano phi shaniah? Ngi kynmaw ïa kine ki lai ngut ki samla na ka kitab ka jong u Daniel ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16. Shaphang u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. Kine ki lai ngut ki samla kim shym la shaniah ha ki nongsynshar kiba khraw kiba trei. Ym shym la shaniah hano re hano ha ka jingim ka jong ki. Bun bah ha kine ki sngi kiba mynta, tang ha kine ki ar tylli ki snem kiba ngi mad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, bun sien ngi ki briew ngi shaniah hano re hano. Ngim shym la shaniah ha U Trai. Ngim shym la shaniah ha U Trai uba long u nongpynim jong ngi, uba long u nongsiewspah ba ïeit jong ngi. Ha kaba wai noh, to long khlaiñ ha U Trai. Ha kine ki ar snem kiba ym ïoh ban shakri U Trai, kiba ym ïoh ban leit sha jingïaseng, kumno ngi long ha ka jingim ka jong ngi? Kumno ngi long? Bun bah ki ïing mane Khristan ha kine ki sngi ki mynta, ka don ka jingïap kaba kynja mynsiem haduh katta katta. Bun bah ki ong ba ki bangeit jong ngi, naduh ba wan kane ka lockdown ha kine ki ar ki snem, naduh ba wan ka corona ha kine ki ar ki snem, bun ki bangeit, bun ki riewngeit Khristan ki tlot ka jingngeit ka jong ki, ka hiar ka jinglong mynsiem ka jong ki. Hano phi shaniah? Hano phi shaniah? Hano phi shaniah? Hato phi shane ha U Trai? Ne phi shane hano hano ha ka jingim ka jong phi? Nga ong ïa phi ha ki snem ki long, haba U Trai ba nga shane ha U Trai ngam ju tieng ïano ïano ruh em. Ngam ju tieng. Ha ki ar tylli ki snem ki lockdown, ngan ïathuh ïa phi, nga ïoh ei ban trei ei bad ki para bangeit. Ban leit ban rung ha katto katne ki shnong ban ïoh ban shong bad ki para bangeit ban ïa duwai. Dei ta ba nga kylli ba kos ruh. Nga ba kos ar ngut ngi shong kylli ïa ïaid kylleng kylleng. Ngi ïa ïaid kylleng kylleng. Ha kaba khadduh, dang leit leit jingleit. Ha ki por ka don ka curfew un la miet. Ynda nga la u paralok ngi wan na kawei ka shnong ba ki khot ki para bangeit ban kam ka jingduwai. Ba ki pang eh. Ynda ngi leit ban phai na la jngai ka shnong ba ki leit. Dang phai la dei ka por curfew. Ynda poi ha Umshyrpi hangtei, baroh ki pulit ki la bat ïa ki kali. Kiba ngi ïaid ki la peit ki la sheng. Ynda la poi ha ka kali kaba nga ñiah kaba nga shong, u pulit mar sngewthuh u ong, khublei Bah, U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ngi don ïa ka jingshai ka jong U Trai. Ngi don ïa ka jingngeit ba ngi shaniah ha U Trai. Hato phi la mad? Phi la shaniah ha U Trai? Phi la mad? Bun ki briew ki tieng ha kine ki ar tylli ki snem. Nga ong ïa phi, namar ba nga shaniah ha U Trai nga long kaba long. Jia katba jia ngam shah tieng. Namar nga la shaniah ha U Trai. Namar balei? Ngi rwai ïa ka jingrwai shem mynsiem kaba ong, la synreit ta snam, la synreit ta snam. Ka dohnud jong phi la synreit ta snam. Kita kiba la shah synreit ta ka snam ka jong u Khun Nongpait jong U Blei, U Jisu Khrist, bad kiba shaniah ha ka por ka jong u kim shah tieng. Namar ba ka snam U Jisu ka thap ïa ngi. Nga ong ïa phi, ki wan ki briew ha ïing jong nga ban pynduwai. Baroh baroh ki tap mask, nga jong ngam ju tap mask. Nga duwai beit, nga bukti beit, ym don corona. Kaba kham phylla ka long, hadien ba nga don ha ïing, u rangbah shnong uba nga don ha ka shnong u ai ïa nga ka kyrpad, u ong, nga hap ai kyrpad ïa phi. U ai ïa nga ka kyrpad, u ong ïa phi lai tylli ki bnai ba ngan ïaid kylleng kylleng. U ai ka kyrpad kum nongtrei jong ka health. Nga ong phi ai nga ka kyrpad health kumno, nga ong. Phi trei ka health ka jong U Trai, ong, haleluya. Khlem pan ai hi. Namar balei? Ngi long ki khun jong ka jingshai ka jong U Trai. Ngi long ki khun jong ka jingshai ka jong U Trai. Namar balei? Ba ngi shaniah ha ki kti ki jong U Trai. Kumba ong u nongrwai shem mynsiem, O ki ksangti bymjukut, O ki ksangti bymjukut, ba bat ïa nga, ba kdup ïa ka jingim ka jong nga. Ngi ïaid bad U Trai, ki ksangti U Trai ki kdup ïa ka jingim ka jong ngi. Ki ksangti U Trai ki kdup ïa ka jingim ka jong phi, lada phi ïaid bad U Trai. Lada phi ïaid bad u Nongpynim. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, haba ngi rwai ïa ka jingrwai shem mynsiem, kiba ki kpa jong ngi kiba la shna, namar balei? Ki la mad ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Ngan ong ïa phi, ngim donkam ban ïalap shuh. Tang da ki jingrwai ngi ïalap ka la biang. Tang da ki jingrwai ngi rwai, la biang ka jingim ka jong ngi. La biang ka jingim ka jong ngi. Ha kine ki sngi kiba mynta, bun bha na pdeng jong ngi ki bangeit, ngi klet ïa ki jingrwai shem mynsiem kiba kordor. Ngi klet ha ka jingïaid ka jong ngi. Ha kawei ka por kaba nga ïakynduh ïa ki jingeh bad ki jingleh, kiba la pynkthang ïa ka mynsiem ka jong nga, kiba la pynjaw ummat ïa ka dohnud ka jong nga. Ba nga, Trai, ngan leh kumno? Ngan leh kumno, Trai? Bad ynda nga poi ha ïing, ynda nga wan na kawei ka jingïaseng, ynda nga poi ha ïing, nga ïoh ïa ka khubor ba pynkthang ïa ka mynsiem ka jong nga. Ba ha kata ka por Mynsiem Blei u ong ïa nga, lashai ka sngi me hap ban duwai shah jingit lada me shaniah ha nga. Me hap ban duwai shah jingit. Ong, Trai, Me khot ngan kohnguh. Kumba la shai ka sngi nga dawa shah jingit kita ki jingeh kaba nga ïakynduh. Bad ha kaba khadduh dawa shah jingit nga shong ha ka kamra kaba ngan shong khop ba ngan khang khop kumba ka ktien ka jong U Blei. To shong ha ki pulit bad to shong khop bad khang khop ïa ka kamra ka jong phi. Ynda nga la shong hangta nga la duwai ïa kane ka duwai. Ha por ba nga dang duwai ka wan ka sur jong nga ong, nga dei ban ïathuh ha la u Kynrad. Ngam lah ban bah la jingkit marwei. Katba nga don hangta nga duwai, ki tuid ki ummat, ki tuid ki ummat. Bad ha kata ka por nga sngew ba ïa ka jingkit jong nga baroh la shim U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad tang hadien katto tylli ki sngi nga mad ïa ka jingjop jong U Trai. Haleluya. Ngi long ki Shadrak, ki Meshak bad ki Abednego. Ngi donkam ha kine ki sngi ki mynta ki samla Khristan kiba long ki Shadrak, ki Meshak, ki Abednego ha ka jingïaleh ki jong ngi. Kumba ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka thaw bad ïa ka snam, hynrei ïa ki nongsynshar jong ka jingdum ha ka kynja mynsiem ka jong ki, ïa ka jingbymman bad ka kynja mynsiem ka jong ki. Ha kine ki sngi mynta ngi don ka jingïaleh hapdeng ka jinglong mynsiem bad ka jinglong doh jong ki Khristan ha kine ki sngi mynta. Bun na pdeng jong ngi ngim don ïa ka jingngeit kaba skhem. Ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei ka jong U Blei. Ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga la ong ha kata ka por, ka ïa ka jong u kpa ka la leit noh. Ka ïa ka jong u khun ka la leit noh. Hynrei mynta ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei ka jong U Blei. Ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Balei nga ong ka ïa kpa ka la leit noh? Ha ka ïa ka jong u kpa, haba ngi leh pop ban leit ha khmat jong U Blei, katkum ka Testament kaba rim, ngi hap ban sait ïa ki pop jong ngi lyngba ka snam jong ki mrad, ban sait ïa ki pop ki jong ngi. Hynrei ba ki pop jong u khun bynriew kam long shuh ha khmat U Blei. U Blei um lah shuh ban sait ïa ki pop jong u khun bynriew. Ka long rai ka jingïajngai hapdeng u khun bynriew bad U Blei. La wanrah ïa ka jingïajngai. La ket pyrda noh ïa ka jingong ka jong U Blei. La pynjngai noh. Hynrei U Blei u long ba ïeit ïa ki khun, u isynei ïa ka jaitbynriew khun bynriew ha sap pyrthei. Bad u ong ngan phah ïa u khun ba la kha marwei, U Jisu Khrist. Kumba ong ha ka ktien ka jong u Ïoannis 3:16. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba la aiti noh ïa u khun ba la kha marwei. U aiti noh ïa u khun ba la kha marwei, ba uei uei baroh uba ngeit ha u un ym jot shuh. Ka ïa kaba ar ka long, haba ngi ngeit ha U Jisu, ïa ki pop jong ngi la sait da ka snam jong U Jisu ba la shah ïap halor jong ka diengphna Kalbari. La sait ïa ki pop ki jong ngi, la pynksan pat ïa ki pop jong ngi, kumba ong ka ktien ka jong U Blei na ka shithi Paul sha ki nong Rom. Namar kata ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingsuk bad U Blei lyngba u Khun jong ngi U Jisu Khrist. Ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingsuk bad U Blei. Ba la pynksan ïa ngi lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist, Khun jong U Blei. Kata ka dei ka ïa ka jong u Khun U Blei. Ba hadien ba la mihpat na kaba ïap, la shah ïap halor jong ka diengphna, u la mihpat ha ka sngi kaba lai. Bad hadien katto, ynda la mihpat na ka jingtep, ba u ong ngan kiew noh sha bneng, ngan leit sha u Kpa. Bad ngan leit ban pynkhreh ka jaka ïa phi. Ba ha kaba ngan sngap ngan sa wan pat, u ong. Ym dei tang kata, u ong ngan leit noh bad ngan phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong phi. Haleluya. Bad u ong ïa ki synran, khie leit sha ka pyrthei, ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Bad ha kita kiba pdiang bad kiba kylla bamut, yn ïa pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad u ong ki synran, phi ruh phi la balei kam khraw ki kaba ban ïalap? Ong U Jisu, hashwa ban leit noh sha bneng, ba u phah ïa U Mynsiem Bakhuid, u ong, phi ruh phi la balei ki kaba kam khraw ban ïalap? Oh, haleluya. Ki bangeit ki jong U Trai, u ai ka bor ïa nga bad ïa phi ban leh ki kaba kam khraw ban ïa U Jisu. Kane ka dei ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kane ka dei ka ïa jong ka jingaiei ka jong U Blei. Kita kiba pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kin mad ïa ka bor ka jong U Trai. Kita kiba shaniah ha ki ksangti ki jong U Trai, ym ha ka jingkhlaiñ jong no jong no. Kita kiba shaniah ha ka jingkhlaiñ ka jong U Blei kin mad ïa ka bor ka phylla ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Kin mad ïa ka bor kaba phylla. Kumba long kine ki lai ngut ki samla, kine ki lai ngut ki samla ki pynkylla khongpong ïa ka aiñ ka jong u syiem Nebukhadnessar. Ki pynkylla khongpong ïa ka aiñ jong u syiem Nebukhadnessar. Kumba ong ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka doh bad ïa ka snam, hynrei ïa ki bor jong ki nongsynshar bad ka jingbymman bad kynja mynsiem. Haba ong ka jingbymman bad kynja mynsiem, ka mut ka dei ka jingbymman ha ka jinglong mynsiem ka jong phi, ha ka jingim ka jong phi. Bad dei na ka daw ba u Shadrak, u Meshak, u Abednego u ïaleh pyrshah ïa ki nongsynshar ha ka jinglong bymman jong ka jinglong mynsiem. Bad ha kaba khadduh, haba u syiem Nebukhadnessar u kylli kine ki lai ngut ki samla, kine ki lai ngut ki samla, u Shadrak bad u Meshak, ki ong kumno ka jubab u ong. Ong u Shadrak, Meshak bad u Abednego, ki la ïathuh bad ki la ong ha u syiem, ko Nebukhadnessar, ngim donkam ban jubab ïa me ha kane. Lada ka long kumta, U Blei jong ngi uba ngi shakri u lah ban pyllait ïa ngi na ka lawei ding kaba la tang hem. Bad un pyllait ïa ngi ruh na ka kti jong me, ko syiem. Hynrei lada ym kumta, to tip ma me ko syiem, ba ngim shym la shakri ïa ki blei jong me, lane mane ïa ki dur blei ïa kaba me la pynïeng. Ha kine ki sngi kiba mynta, ngi klet ban shaniah ha U Trai. Ngi la mane ïano re ïano. Ngi la mane ïa ki aiñ jong u syiem Nebukhadnessar ha kine ki sngi kiba mynta. Ki aiñ jong u syiem Nebukhadnessar kiba mih ha kine ki sngi kiba mynta, kiba ngi hap ban kohnguh ïa kiei kiei baroh. Bad dei na ka daw ba u Paul u thoh ïa ka shithi ïa kaba buh ïa ka tim na ka 1 Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 10, pule na ka dkhot kaba 12 u ong, ba la mar kata ba pdiang ka ïa ïa ngi ban khih joit na kaba ïohthiah. Ban khih joit. Ka la biang ka ïa ïa ngi ba ngi kyndit, ba ngin ym mane ïa ki blei jong ki syiem Nebukhadnessar ha kine ki sngi kiba mynta, kiba shna ïa ki aiñ, ïa ki khadon, kiba ngin khlem noh ïa ka jingngeit ka jong ngi ha ka jingïadei bad U Blei, kaba ngin khlem noh ïa ka jingngeit ka jong ngi kaba ïadei ha ka jingshakri ïa U Blei uba im u jong ngi. Ngi la sdang ban mane ïa ki aiñ ki rule ki jong u briew. U nongrwai sha mynsiem ha ka Jingrwai kaba 538 nambar 3 u ong, hangto phi pule, ngin ym mane ïa ki aiñ ki rule ki jong u briew, ka jingrwai ka ong, lada phi bakla. Ngin ym dem da lei lei ruh em, haleluya. Ka balang ka jong U Blei la don lut hangne ïa ki aiñ jong ka jingngeit. Ka balang ka jong U Blei ka don hangne ïa ki aiñ jong ka jingngeit, lem bad ki jingrwai sha mynsiem kiba ngin rwai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ym dei ban shaniah hano hano. Nga kynmaw haba i pa i ïathuh i ong, i Bah Joy u ju ong ïa ki nongïalap, ïa ki pastor lane ki rangbah balang, wat shaniah ïa u Joy. U Joy u long tang u diengphut. U long tang u diengphut. U ong shaniah hano? U ong shaniah ha U Trai. Haleluya. Wat shaniah ha U Trai. Wat shaniah ha ka bor jong i Bah Joy, u ong. ki jingpud. Donkam ban shaniah ha U Trai. Bad dei na kata ba ngi ong ka jingrwai shen mynsiem. Ki briew kiba shna ka jingrwai shen mynsiem ki dei kiba la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hato ngin kyntait ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei? Uban wan ha ka dohnud ka jong phi? Uban shong ha ka dohnud ka jong phi? Ban ngan ong ïa phi, nangne shakhmat sa peit, U Blei un sa theh ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ki snem ki ban wan. Ha ki snem ki ban wan un theh ïa ka power jong U Mynsiem Bakhuid. Un theh ïa ka ïa jong ka jingïaleh ban pynim ïa ka bor ki mynsiem. Nga kwah ban ong ïa phi ki para bangeit ha ka janmiet. To ngin long ki kshatrep ko ki samla. Ka dei ka por ka ïa ngi ba ngin ïeng joit. Ba ngin ïeng joit. Ka dei ka por ka ïa ngi ban ïeng joit. Ba ngin long sa shisien pat ki Shadrak, ki Meshak bad Abednego. Ym dei tang kata. Phi kynmaw ïa u David. U David haba u syiem Saul. Saul u dei ko David mynleit ïaleh kat ïa u Goliath, u Philistia. U David u long u khynnah samla uba rit briew, uba lyngkot ka rynïeng. U ong ïa u David, ko David, ki hynmen ki para jong u David ki ong, ko David, ko ma me, me leit ban ïaleh ïa une u Philistia, ïa une u David, une u Goliath, uba khlaiñ bor, u briew uba radbah ka rynïeng, ba u David lah ban ïakynduh tang ha syngkai ban ïeng haduh. David u ong, ngan leit beit. Syiem Saul u ong, ko David, haba men leit, la pyrshang ban sei ki tiar ki tar ki jong u syiem ban pynkup ïa u David. La ai ïa ki juti ki ban phong u David. La ai ka tupia ban ïadat ïa u David, ban ïakhun ïa u Goliath, ban ïakhun ïa u giant uba khraw tam. U David, nyngkong u sdang ban kohnguh ïa u syiem ban shim ban phong. Un la phong ïa ki juti. Haba un kam u David um lah ïaid shuh namar ki khia palat. Ki khia palat. Ha kaba khadduh u David u kynmaw, u lait noh ïa kita baroh. U ong, namar ba ka bor ka jingkhlaiñ ka jong nga kam dei u syiem Saul. Ka dei ka bor jingkhlaiñ jong nga kaba nga shaniah ka dei ha U Trai. Ha U Blei uba nga shakri, bad mynta nga leit ban ïaleh ïa une u radbah, ïa une u Goliath, ïa une u giant uba khraw tam. Ngan leit ha ka kyrteng ka jong U Blei uba don bor, uba nga shakri. Ynda u David u ong ngan leit, ynda la mih u David, une u Goliath u kren beit, kumno me wan ha nga? Balei nga dei u ksew? Ong une u Goliath, hato nga dei u ksew? U David u leit ha ka kyrteng ka jong U Blei, ha ka bor jong ka jingkhlaiñ ka jong U Blei jong u. Ynda u leit ban ïaleh, u pynlip ïa u Goliath. Ko ki samla ba ïeit jong nga, ko ki longkmie longkpa ba ïeit jong nga, ha kane ka por jong ka janmiet, ngi don ki giant kiba khraw tam ha ka jingim jong phi, ha ka mynsiem ka jong phi. Ki don ki giant kiba phi lah ban ïaleh ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki giant kiba kah ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingngeit ka jong phi, ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi, ïa ka ïing ïa ka sem ka jong phi. Ko ki samla, ki don ki giant ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingim jong phi ki samla. Ki don ki giant kiba khraw, kiba ïeng ha khmat jong phi, kiba phi ong, ngam lah ban ïaleh ïa kine ki giant, ïa une u giant uba khraw tam. Phi ong ngam lah ban ïaleh ïa une u giant uba khraw tam. Phi tlot noh lehse ïa une u giant. Phi duh mynsiem noh ha ka jingim ka jong phi. Bun ki longïing ko ki longkpa, ki longkmie, ki don ki giant kiba khang ïa ka ïing ka jong phi. Kiba phi mad ïa ka jingkyrkhu ka jong phi. Phi mad ïa ka jingsuk ka jong phi. Phi jaw ki ummat, phi kthang ka mynsiem. Kawei ka samla, hadien ba ka la ïaid bad uwei u samla, ynda la ïaid bad uwei u samla, ha kaba khadduh une u samla um ïathuh ïa ka samla, u leit lang katto katne snem. Nalor jong ka une u samla u la don kawei ka ba ïeit kaba ha shuwa jong ka. Bad ha ka por kaba u la pang une u samla, kane ka samla Khristan Ka leit ban peit ïa u. Ynda leit ban peit hangta lap pleng, don sa kawei ka samla ka jong u. Bad ka ong ïa kane ka samla, phi wan ne phi ïa aïu? Une u dei u lok u jong nga, ong kane ka samla ïa ka samla. Naduh kata ka por, kane ka samla ka thait ban shakri ïa U Blei. Ka thait ban shakri ïa U Blei. Ym dei tang kata, uwei u samla, ynda la wan ha ïing Minister Lok, u ong nga la thait ban leit jingïaseng. Nga ong balei phi thait leit jingïaseng? U ong, nga ïalang bad kane ka samla, hynrei na ïing jong ka kynthei kam suk ïa nga. Ong nga la thait ban shakri ïa U Blei. Ki don kine ki jingïaid kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ki don kine ki jingïaid kiba khraw kiba phi la duh jingkyrmen ha ka jingim jong phi ki samla, u samla lane ka samla. Phi ïa ban shakri ïa U Trai, phi thait ban shakri ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki jingïaid kiba khraw tam ha ka jingim ka jong phi. Bad ngan ong ha ka janmiet, ko ki samla ba jong U Trai Jisu, kumba la u David ha khmat jong u jingïaid u Goliath, leit ruh phi ha khmat U Jisu pdeng ki jingeh. Ong nga ïakynduh kine ki jingeh ki la pynpait dohnud ïa nga, la pynkthang ïa ka mynsiem ka jong nga, la la duh ka jingkyrmen. Ong ngan ym leit ha ka kyrteng jong no jong no. Ngan leit ha ka kyrteng ka jong U Blei jong nga uba nga shakri, uba don bor tam. Haleluya. Kumba long kine ki lai ngut ki samla Shadrak, Meshak, Abednego, ha kaba khadduh u syiem Nebukhadnesar u hap ban pynkhla kongpong ïa ki aiñ ki rule ki jong u. Ki aiñ ki rule kiba la shna, kiba la wan ki magistrate, ki la wan ki nongbishar ban synshar da ka seal jong ki synshar kiba khraw, ban la shu mano mano ban pynkylla ïa kita ki aiñ, ïa kita ki rule kiba ki la shna. Ha kaba khadduh ka jingshai ka jong U Blei ka wan ha kine ki lai ngut ki samla. Ynda la bet ha lawar ding, u syiem Nebukhadnesar u shong ha ka shuki, u hap ban ïeng joit na ka shuki ksiar ka jong u ban ïatur hajan jong ka lawar ding, ban ong ïa kine ki shipai, hato ngim shym la bet lai ngut ki samla? Hynrei mynta ngi don saw ngut ki samla kiba ïaid ha lyngba ka lawar ding. Bad kumta kumta u syiem Nebukhadnesar u hap ban ai ka hukum, sei kloi ïa kine ki lai ngut. Ynda ki la sei, wat u ummat um shym la ing, haleluya. Wat ki jaiñ jong ki ruh um shym la sma ing. Namar balei? Ki shaniah ha U Trai. Ki shaniah ha ka bor jong ka jingkhlaiñ ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ki. Bad kaei kaba sngewtynnat ka long hangne, u syiem Nebukhadnesar u ong hangne ïa kane ka kyntien kaba u la kren hangne, u ong, ynda kumta u syiem Nebukhadnesar u la kren, u la ong, long ba la kyrkhu ïa U Blei u Shadrak, u Meshak bad u Abednego, uba la phah ïa u angel jong u bad uba la pyllait ïa ki shakri jong u kiba shaniah ha u, kiba la pynkylla ïa ka hukum u syiem, bad kiba la aiti noh ïa la ka met ba kin ym shakri lane mane ïa uno uno u blei, hynrei tang ïa U Blei jong ki hi. Namar kata nga buh ïa kane ka hukum ba kino kino ki kynja bynriew, ka jaitbynriew bad ki ktien kiba kren ei ei ka bym dei ïa U Blei jong u Shadrak, u Meshak bad u Abednego, yn ot noh lyngkhot lyngkhai ïa ki bad yn pynlong synrum ïa ki ïing jong ki, ong u syiem Nebukhadnesar. Ha kaba khadduh u syiem Nebukhadnesar u ong, lada kino kino kiba kren beiñ ïa U Blei u Shadrak, u Meshak, Abednego, u ong, yn ot lyngkhot lyngkhai ïa ki bad ïa ki ïing ki sem jong ki, yn pynjot, yn pynpra ïa ki ïing ki sem jong ki baroh, yn pynlong synram, yn pynlong synrum, ong ka ktien ka jong U Blei. Samla ba ïeit jong U Trai Jisu, phi don ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, ki jingïaid kiba khraw. Leit ha ka kyrteng U Jisu ha ka janmiet. Leit ha ka kyrteng U Blei ha ka janmiet. Yn pynlong synrum ïa baroh ki jingeh ki jong phi ha ka janmiet. Ko ki longkmie ki longkpa ba ïeit jong U Trai Jisu, phi don ki jingeh ha ka ïing ki jong phi. Leit ha U Blei ha ka janmiet, shaniah ha U Trai. ba ha kane ka janmiet yn pynlong synrop ïa kita baroh bad pynjop ha ka jingim ka jong phi. Bad pynjop ha ka jingïaid ka jong phi. Ki don ki jaiñ kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ki don kine ki mawkhang kiba khraw ïa ka dohnud ka jong phi. Phim lah ban rwai, phim lah ban duwai, phim mang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar balei? Ki don ki jaiñ kiba khraw tam ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki jaiñ kiba khraw ha ka dohnud ka jong phi. Leit kumba leit u David ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Blei ba don bor. Nga kwah ban ong ha kane ka janmiet ruh, hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, mano ban kut jingmut ban ong, ngan leit ha ka kyrteng ka jong U Blei uba don bor uba nga shakri. Kumba leit u David, kumba leit u Shadrach, Meshach, Abednego. Ong nga ruh ha kane ka janmiet kine ki jaiñ kiba kit ba shata ha ka dohnud jong nga, kiba pynkthang ïa nga, kiba pyntlot ïa nga ha kane ka janmiet. Ngan ïeng joit mynta. Ngan ïeng joit ha ka kyrteng U Blei ba don bor uba nga shakri. Ngan ïeng joit ha ka kyrteng U Khun Langbrot jong U Blei, U Jisu Khrist. Ngan jop ïa kine ki jaiñ ha kane ka janmiet. Don napdeng jong phi ki samla, phi sngew kut la kut la kut lynti. Kumba ong kata kawei ka samla, ka wan ban pynduwai, ka ong ïa nga, sngewbha duwai lem ïa nga. Ka karta jong nga mynta la don 25 snem, 28 snem. Ka ong ka dei ka por ïa nga. Uwei ruh ym don ba wan, ïa ong. Nga ong phi ngeit? Nga ong phi ngeit ngin ïa duwai? Ïa ong nga wan sha phi ruh ba nga ngeit, ïa ong. Nga ong shane ha U Trai, wat nym shane ha nga u nongduwai. Shane ha U Trai. Ynda nga la duwai ïa ka jingduwai, katba nga duwai U Mynsiem Blei u pyni u ong, ong ïa kane ka samla, tang hadien shi taïew un sa wan u briew babha na ka bynta jong phi. Haleluya. Kane ka samla ka la ap bapli, la bun tylli ki snem ki wan ki jaiñ, ki pyrshing ki jingeh ka jingim, ka katdung ka jingim ka jong ka. Ynda ka la wan ha U Trai, kumba nga ong tang hadien shi taïew, pat shisha tang hadien shi taïew nga thuh ïa phi, ka la poi ka message sha nga. Bad nga la pule kane ka message, nga shu ong ïa U Trai, haleluya. Ba haba khadduh kane ka samla ka la ïoh ban ïathoh kynti barim ïa U Trai, haleluya. Ban pynburom ïa U Trai. Ko ki samla ri jong U Trai, ki don ki jaiñ kiban khanglad ïa phi ban poi sha ka burom ka jong U Blei. Hynrei ngan ïa phi wat sheptieng, ong ngan ïeng ha ka kyrteng ka jong U Blei, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ha ka janmiet. Ko ki long phi ki long pa jong U Trai Jisu, ha ka janmiet ki don ki jaiñ kiba katdung ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka ïing ka jong phi, ïa ka jingim ka jong phi. Ong ha ka janmiet ngan ïeng ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ha ka kyrteng ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng. Ha ka janmiet ka mynta ko Trai, Trai Jisu, kyrkhu ïa ka janmiet. Kyrkhu Jisu ïa ka janmiet. Trai, nga duwai don ïa ka janmiet kiba donkam ïa ka jingduwai, kiba long ki jaiñ kiba khraw kiba katdung ïa ka jingim ka jong ki, ko Pa. Kiba ym lah ban ïeng ha ka jingim, ki sdang ruh teh ïa ka jingim ka jong ki ha kane ka por. Trai, te ïathuh don ïa ka janmiet. Don ïa Jisu ha ka janmiet. Don ïa Jisu, to ïathuh ko Mynsiem Bakhuid ha ka janmiet. To ïathuh ma me ko Mynsiem Bakhuid ha ka janmiet. Hooid. Ïathuh Mynsiem Bakhuid da ka bor ka jong me, ïathuh Trai ha kane ka por. Haleluya. Haleluya, Jesus. Haleluya. Ainguh ïa me Jisu. Ainguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid ha ka janmiet. Ainguh ïa me ko Trai. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ha ka janmiet, ki don ki mynsiem kiba kordor ha ka janmiet, Trai khot ïa me. Ki don ki longkmie, tangba ki don ki samla, kynthei bad shynrang, kiba phi la kut lad, ki don ki jaiñ kiba khraw ha ka jingim jong phi. Ha ka janmiet U Trai khot ïa phi ha ka por ba phin ïeng joit ha ka kyrteng ka jong U Blei, ha ka kyrteng U Jisu. Nga ai ka lad ïa phi ha ka janmiet ba phin ïeng joit ha ka por ban duwai na ka bynta jong phi. Ngin ïa rwai ïa ka jingduwai kaban ïa pynlai. Kloi, lada don napdeng jong phi, wan noh kloi, ngan duwai na ka bynta jong phi. Ïeng noh kloi ha kane ka por. U Trai un pynlait ïa phi. U Trai un ai bor ïa phi. Lada don napdeng jong phi ki samla ki longkmie, ki don ki jaiñ ha ka jingim jong phi kiba phim lah shuh ban kit. Phim lah shu pan ngai. Phim lah, ki la pan pisa ïa ka jingtip ka jong phi. Ha kane ka jaka Trai, khot ïa phi wan kloi ngan duwai. Kaba ngin duwai ngan duwai ban ïoh. Wan kloi ha kane ka janmiet. Nga khot sha phi. Nga khot ïa phi sha u Jisu ha kane ka janmiet. Nga khot sha phi, nga khot ïa phi sha u Jisu. Wan. U kloi ban pynlait ïa phi. U kloi ban ai bor ïa phi. Ha kane ka janmiet ka mynta. Wan nang kloi ap ïa ka por ba ngin duwai. Wan nang kloi. Ngin rwai ïa ki rwai ha kane ka por. Ka jingrwai kaba 73. Wan nang kloi ha kane ka por. Wan nang kloi, ngin nang kloi, mano ba ngin kloi ha kane ka por, nga tip ïa kane ka janmiet. Mynsiem Blei khot ïa phi. Mynsiem Blei kren ïa phi ha kane ka janmiet. Wan nang kloi ha kane, ngi khot ïa phi, ngin nang kloi, wan ap da rai, wan ap phi. Phi ki lok phi, phi ki sla kloi. Nga nang ap, ngan ai ka por jong kane ïa phi ha kane ka por, kloi. Phi sngewthuh ki don ki jingïaid kiba tap don ki don ki mawkhang. Ïa ka jingim ka jong phi. Kloi, kloi, ngin rwai ha kane ka por, ai kloi. Phi nangto, phi nangto, phi samla ka jingïaid. Phi nangto, ai phi ka haprai. Ai phi ka haprai, phi ka khang. Ba phi jong ka haprai. U Trai khot ïa phi ha kane ka por. U Trai khot ïa phi ha kane ka por. Jisu khot ïa phi ha kane ka por. Wan nang kloi. Ïa phi ngin duwai ïa phi ha kane ka janmiet. Ngin duwai ïa phi ha kane ka janmiet. Jong ka por wan da rai. Kloi phi don ki jingïaid kiba khraw tam ha ka jingim ka jong phi, ki don ki jingeh kiba khraw tam ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki jingeh kiba khraw tam ha ka jingim ka jong phi. Ban ïathuh ha kane ka jingim ha ka kyrteng ka jong U Jisu ha kane ka janmiet. Ban pynlait ïa phi. Ong ngan ïa ka kyrteng U Blei ha kane ka janmiet, pynlait ïa ka jingim ka jong phi. Wan ka ai pang ngin duwai ïa ka bynta jong phi. Ai phi ka pang ïa ka mano ba ngin kloi, kloi, kloi. Kloi, u sngap ïa phi ha kane ka por. U la sngap ka jingïam jong phi ha kane ka janmiet. Kloi phi ki samla phi ki jong phi ha kane ka janmiet jong phi. Mano ba ngin ha kane ka por, kloi, kloi ha kane ka janmiet. Kloi ha kane ka janmiet, kloi ha kane ka janmiet. Haleluya.